Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka jinglap ya artli ki met yap ka wei jong ka kantei bot usen rang haka step ka sautrik jeliu arjar punriu hajan ka dukan kwai dong hanong thamai harengkat ki telai harendang jongki ka penkan maru ya ka jingja ka belaja haka step arfly trik yong arajar punriu haka take step ki bajupli ya ka ATM State Bank of India ka badan ha Bombay Market Laimer kila kendit banyu i ya ka bet yap senrang ka basdien do telai jan borong sao nau nar ka jingker jongka veranda haka mala ka baar jong ka te ka market katei ka met yap kadam harut ka kanro jingkiang mau sya katei ka mala ka baar kata halor ka mala ka bahapo ka badan ATM nalor ki weipat ki dukan kam hadian siyo jingtep bau dei blai thu kerteng kum Vini Kumar Singh arpuars nem karta ubosong basa hariat soklur laimer upar slong ukpa jok Vini umpriang setia bau kun jung u unsim hi yalak jong ka jing em dak bapen pau bau kun jung u haswa bun mi nalieng umdan kanu ka jing sosi hakabai dei bat ka jinglap ya ka met ki sijur ki niru ki yap rengkat ki telai hau rendang hakabau senrang belatap jan ya ka durkmat usong lengai hamadan kumju ka kentei ka bapai pat dadien ki bor pulet ki dang pelong ka jingwat bnia bat jing itu ya ki tei ki arngon bat kim pala ban ong bala ki sin phasi hi lani ki sha pen sedien Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya